This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ringkar kajing temu ba Aiman Sim at ban penslur yaki samla haka puli puthi ka riat samtia Women's Social Welfare Association haka santaring unaitung ar hajar ar pesan kala penlong yaka program penkup burom yaki samla ki lapas bha haka examen secondary school leaving certificate ka bala penlong ha community hall riat samtia ki samla ki bala sya penkup burom haka ni kasngi ki don kumba at wengut AA ba kentup ship hongut ki shinrang bat khat wengut ki kentai Haka ni kasngi lawan bane shementa ba Adelbert Nongrum MLA ke North Shillong constituency kum ukong san haringkat kajing don lang uba MH Kharkrang rang ba shnong karet samthia kakong Julie Marbanyang president karet samthia Women's Social Welfare Association na lor kiwe haba ajing kran haga ni kajing lang uba Adelbert ulaong ba kani kadi ka senjam ka baningkong haga jing em ki samla ba kidai ban le shitom kumno ban jid ya kajing pule nang ni Shakmat khnang bakan long kajing kermen om tang ya ki bahaying hasem hinre ya kala wei ru kumju Nolor kata ulaong ru babon ki samla hakarta afsan hadu lai posnem ki ngop ha kajing sni ba pher bat kumta dan kam ban penken mau yaki bandan kajing te lakam nalade khnang bakin la ban jid ya kalenti ka badai Akwilin Mangri Bernardinho Richigurba Janakse Didan Linggo Alantati Olive Didan Kham Khandu One Pinchang Nakha Kun samla hashop can make a decision, a new decision. Kani kasin jam, kabaningkong, hakajing mujongpi, kamut, wabilakut. Kani kadang day chang kajing sedang. Kan mau, kanan gue kan tian apa kan mau, but how far you can go depend on how deep the root are. Kan nu jengai, pila paniai, kasong kan nu kajing jeliu, jong utenrai, lani utin pa. Dimat kadau, pikum ikun samla kani kamdei kajing kut, kani dia kajing sedang. Nang ni pat pila pandai stom pat kumno ban jit, ya kalenti kumno pin jit ki lain oper ki jingpule ki professional courses khnang ba ka jingim jong phi kan long ka jingkermen na ka banta ka yeng sem nam ta ka shlong ka thau na ka banta ka lawai na mar ki khibin ti palat ki khon samla hakum ni ka juk ki bon ki khon samla la plan ei kai ka por bon ha ka karta ka ba arhusan ka ba laipusan ka li phai no ni sapartai don ki ba em bane ki basak ki tulot ki swai ki bang bar ki kro balai namar bun ki langop ai babun ki jingdi ki jingbam bun ki jing sniu hakum ni ke juk ka bamanta bar kham tam kumbong irang basnong kadai idong kam ban pen ken mau berbor di banong ki pate alakam kham tam idong kam bandon kata ka self control kata ka jing te alakam haladi ka bor ban te alakam Kenang wapin lak banjir, kanu galenti kadig baba, kanu galenti kadig badai. Teng ipek yang hoi kadig baba, nelek baba hoi, nismo badai kepala piang, henry yang ni kelat nopat ni kamlek badai kaketien, kapan kan mau, kaketien jong play perkan mau, babaro ki bapernai kamlek kaksiar. Hoi baba ki khun samla kan thai bersenrang, pilong sya kalawai, kaba pilong ki bodlo, pilong ke jabing. Pilong ki thiet snam, pilong ki klong snam, nak banta kalawai, jong ki long diet ki pateng. Pilong kita ki payah, bat pidi ban long kita ki payah ki baskem. Namar lakimi lanti ya pi si bon, lakimi lanti kalawai ndai kimi kpa, ndai mai pa lakimi lanti ya pi, kum ki khon samla, ki ba iet, ki bangidon sisa ka jingkar man napi. Ngadap ka jing sukumen ka bakrau. Ni dong kam. Ya ta ka jing tiblem ka baskem ka baklain. Haka jing jingi wei pi wei ban ngidong kam plat kam tam ki khon samla ba ye jungi ken minot ka kot kenum pai ka deng kamon kenum sha ban divert
ya ka jingmot ki perkat ke jongki hani ka teknologi ka bala ban kering ya ka jingmot perkat ke jongpi tang haidor santingka spotingka klayo ik perthai borok koi pisong ha kendong manum kemen kum kimi kpa ndagi dong kam malong watchful ni dong kam malong watchdog na ka banta ki kun ki ti ki jongi nimne ban kemen bagi don hieng bedon hi kamera ndagi jingmot perkat ke jongki hoi kamet ka don hieng ke jingmot perkat ki klapoi sapo Amerika de mat ka daw mapi gum kun samla ki banang bastat kaneri ka sin jam ka baningkong na ka banta jongpi ban nga kum no mi khmat ngadang persang hoi ngai ke burom ngai ke jing kublai ya ki dorbar som pher lagi sengen tai seng samla di seng balang kiju ai kiju hol ki program ki balong ki special recognition ban ai award ya ki khod samla ki jing puli pher kata kan umpat biang sengen tai balon burom jong kare samthia kani kan umpat biang hoi lale ke badai le kan umpat biang ni dong kam kumban pun kan mau masuk komen bang songo ublay bang ayo ban mi ya ladi kum nomi khmat nang ni ka constituency ke intellectual constituency bang layo ban penki ya ka state reservation policy ngadon na pre ke je pher jingmut bar ka seng ke bang adon kata ka seng jong ka voice of the people ka ba la ino ya ka academic reservation ka ba kani ka dei ka wei ka mat ka bala pelong yang abang room ka field of politics khat prasnem nadu khat prasnem hadu menta lenga sngo manum kren lo kani benta re ka pori kan sapatai henrei kalong ki ka baginum la ban penhun ki kun samla tang ka job tang ka kam menta saupo yau garu saupo ki khasi si spa tali ki post ki la banai henrei silak mut pat kin ki applicant hai ngi la ban ai ka jingkar men kun samla namar ka daw ka men siam jonga ka rehem kum kading wala ngalong marway ru ngami i bang do marway ngai tang pi pai ba bare ka nong rim ka pa pelong yang bang ni yeng rangba la ka dei hanu no ko benta man dawa ya ka hok bare ka nong rim kham tam ya ka academic reservation ka lo bodong kam mentangan up ke iga sarkar ka bakan le halor kini ki jeng ai suggestion ki views and opinion ki bai la ai jengmut lemba ki stakeholder pair saka expert committee namar lagi dia no ai ka hok ne yu kan ban pen kermen ya ka lawe if our rights has been snatched away what hope can we assure for our future generation kata dia mau juong berbor ke academic reservation kade ban pli kala kalenti ya fi hati professional courses prepare nang tu pin wan ban pen seng di kam ki jam pen create ya ki kam pen generate employment namar hak ba show up community tang ka job ni show di kam sarkar ba malum malai ba prajar kharajar to la im ani ka perthai manta em pi kum ki samla kani di ka sin jam jong pi ko baning kong kani tang baning kong pen ha ban pe ya ki jing puli ba la ban ai ke jing kermen nak ban ta ka jag ban riu ka scope nam ta jong pi ba pen da wan ki jing puli jong pi engineering architecture doctors hagi medical repair had medical line ke jong pi pila ban syakri ya kerja ban rio pila ban aikam lembaga company repair ko mengipei menta ki kun samla babun ki pet sabar ilap lembaga covid-19 khat kumbasan po jar mut yo tan ki chapo ka jala ndai ki bangim tip ino record intip kanno lesan po jar kion pai ndai ndak pet ya ki ina wat ki record ki lechti ban tari ki kam di kam sarkar ki tari ki kam la jong ki kam private haki industries haki companies repair kadai kecing dawa pat kani ka present government menta kumangong bakaran ko pori ka bangan bank ya ka ada kadai ban bank ada ban yaro ihab yaro kani ka mai khalia invest na ka benta ban wanra ki industries ki companies sodai ban ai man siam ban ngin pek pat practically ka long kumlo kan serve hi kon samla kham ikon samla kinum du jingkermen pidai ban dok kam banang ban jit le dia mde ban supet bagi tu ile science lang ile arts lang ile commerce lang di tenteng sitang nanti ja nanti no ngi dong kam bat perkat capacity le jong langi lo capable nam ban le ya ta street kham kan long len ai kata jing thmu jo pi ki mi ki pa ki jong pi kham tam ban nga kum nong mi khmat ngam ko ban nong mi khmat ko ban long to nong ya sai ko ban nong thawai nomor sosi bag jala jing san puat ri kisnem ngim don ai hadu menta
ngidon tanggui ka an kata kadai ka Land Transfer Act berkaniru kala long loopholes haka kerteng jong single window agency baki jaka ki jongi yanang du ka bari ka jingim ka jaka di ka jingim nyap keren ya kani ka subject kham kan penrung ngapi ki jumut perkat ki khon samla bakinum bakla ka lenti bapedi ban yai ban jit ya ka lenti ki jong pi ngakuat pekin mau bakalong ka badong kam mapi kum khon samla pe pen ken mau bapin dah dat la sai ki jing pulia onum suhun tama pidap tak jing pulia bapin long no tak ki job seeker manwat kam kelakut no kata ke jing temu ke jong pi ka thong ke jong pi le ka thong ke jong pi ka di ban long ban poi stak ban tan mar hani ke juk menta kila kala Habatien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.